Kohimen kopera bayid hautrai Jesu Christ. Haka gospel mindakasngi ngiyosngo yaw Jesu bad ka jingduwai jongu Jesu kumulindo. Udang duwai nagabenda ka perte kumulindo. Bad udang penjanai ya ka perte bad ke senran jongu da kene ka jingduwai kumulindo. Bad haka ne ka jingduwai kaya ka ba Jesu angnut babaro mangi nginelang kawe badu Chris bangelang kawe badu pa bad baleng ide belong kawe badu pa baleng ide belong kawe badu Jesu kenamba ngindup yo jingim bam jekut ka jingim bam jekut kalong kane ban itu ya Jesu ban itu ya upa kane kalong ka jinglong kabang ide bandon ban poisha ka jingim bam jekut ban itu ya uble ban itu ia ujisu ngi treshitom namar ngi jan badu trai haka jingdowai haka mas bakuin but baru ki kammen siam kabangile kadeben yarap yangi ban itu ya uble ban itu ya ujisu ladangim itu ya ujisu ladangim itu ya uble ngimla banyo jingim bam chekut haba ujisu wang itu ya uble bad itu ya ujisu kabamot ka jingim jongi bara kawe kade ban kalalong kabajanai jisin bang itu ya uble bad itu ya ujisu ngideben sautu kaya ka jinglong jong uble kaya ka jingmur jong uble kaya ka jingkwa jong uble nangi ivai pa ivai bad ladangi puson halor kane ka pang ngila bantep haka por jisu badon hakane ka perte nadu ka por Jesu la wan hiar hadu hakane ka perte hadu ba ula kiyo shabane ula terwa hangi bun kiye ke baro desengila ban bu hinyu tili kiye ke baro ka ba Jesu terwa hangi bangindup itu ya Jesu bangindup itu ya uble kenamba ngini yo jingim bam jikut ka baning kong ka ba Jesu terwa hangi kalong ya uble upa Jesu la hikai yangi ban kot ya uble upa jongi kumba kot mau naga Jesu lahi kayangi ya ka jingduwai kopa jongi badu ble ukerlalong upa jongiro nangda ya ka jingtarwa baar ka bau Jesu ai hangi kalong ka ketin uble Jesu ula keren ya ka ketin ka ba uble ula hikai uble upa ula hikai kaba mod Jesu la penyetu yangi ya ka ketin jangka beneng lemba ka jingi kai jongo mindangi don kamban im ya ka ketinu bele ngideben id ya ka ketinu bele ya ka jingtarwa balai ka bau Jesu la ai kalong ka yukerish bakoi ya ka met pat ka snam jongo padu Jesu om jaru babam ya ka do jonga padi ya ka snam jonga udon jingi mbam jikot nanda ka balai ka bau Jesu la ai hangi kalong ummen siyam bakoid ba ngannum ino iepi kunswet ba undon badpi hadu bhai ka perte badun hikai iepi syapang uppa syapang ujisu kane kalonga jingtarwa ummen siyam bakoid ba basan ka bau Jesu utarwa hangi kalong jingsu hadin ba ulami pat naka jimmi pat ujisu ulai kublai jingsuk ya ki apostol ka jingsuk na ai hapi ya ka jingtarwa ba hindrio jongu Jesu kalong ka Maria teisodi ka ula tarwa yangi ya ka kemi beneng jongu ya ka kemi beneng jongi kum ka kemi jongi badu Jesu utarwa ngila bandong shua ba unia kabamud ka jingtarwa babahatam ka jingai babahatam jongu Jesu kalong ka kemi jongu shua ba unia nitip bun ki brio shua ba kiniap ki kot ya ki kun bad ki kimi ki pa ki kran e ye ha ki kun ki terwa e ha ki kun ne ki ai e ka bakar pang kala balong jingsneng ne ka spa ka pel ne ka jingdon jingem shua ban yap u Jesu wai hangi ya ka kemi baning bad ka jingai bad ka jingtarwa ka ba hinyo ka ba Jesu ai kalong ba ulahi kai yangi bangindup late banyalap ya ka kubar baba kam mission ngidon ka kamaramru ban pendap ya ka mission ka ba Jesu ula
bu hakamajangi. Habang istang ban pidiang ya baru kini ki hinyu tili ki jingai kabau Jesu bu hakamajangi ngin khalalong ki kun ki bajanai tam hakajingim jangi. Gide ban pentre kam baru kini ki jing tarwa jangu Jesu. Kam ta mega Holy Eucharist. Bad ka jimbam ka jimpidiang ya ka met bad ka snam jangu Chris. Bon ki brukim sautu ya ka neka benta. But ngide ben sautu ya baro kini ki hinyu tili ki jingai jangu Jesu. Ngide ben penbura baro kini ki hinyu tili ki jingai jangu Jesu. Kenamba ka jingim jangi kalong ka ba kam seizo. Ban pen seizo ya ka jingim jangi. Ban penjana ya ka jingim jangi. Jesu terwahangi ya ka ni ka jingai kerpang. Kenamba ngindup la ban pendon burom ya upa. Kumba Jesu la angnut ha ka ni ka jingduai. Kumno ngilaban pendon burom ya upa. Haba ngi kongo ya Jesu. Haba ngi le ya ka ba Jesu la kindu ya ngi ban le. Haba ngi sautu ya ka jingterwa jong Jesu. But ngi pen yem janai da ka ni ka jingai jong Jesu. Naga taga daw ko himmen ko para tolong kiba imba ya ka jingim. Pipuson yala de. Hato ngi pendep janai niyem da kini ki jingai kaba hinyu tili u Jesu ai hangi. Hadu katno ngi don ka jingade kaba ba bad baro kini ki hinyu tili ki jingai jongu Jesu. Hadu katno ngi pinvandur ya kini ki jingai jongu Jesu ha ka jingim jongi. Lese ngi long ki bale katto katne ha ka jingim. Lese ngi duai ha u bale upa. Henry ngimju id ya ka Maria te sudi. Lese ngi long ki ba duai shirhem barabor. Ba ngilong gi ba idea ke jingsuk henry ngim don kata ke jingya jan badu mensi em bakoi lese ngilong gi kristan ni perkan ngidang lebha henry ngimju pli ya ka bible ngimju duai ngimju puson ya ka tenu bale lese ngilong gi kristan ki ba perkan ngi pindap jana ya ka jimpule ka tenu bale henry ngimju don jingya jan bad ka Eucharist bakoi ngimju pidiang ya Jesu ha ka met bad ka snam jo. Lesi ngilong ki baong ngilong kristan ngilen na dong shadong ha ka jingim jonga. Henry ngimju shimenta ya ka kam mission jongi. Ngimju kitkli bha ya ka kamram jongi ben penbriang ya ka kubar bha jongo Jesu. Kade haba ngi pendep baro kine hinyu tili ke kabau Jesu ai hangi ngi kelalong ki kristan ba pendon burom ya Jesu ngi kentiu burom ya Jesu ngi duai ha kane ki Eucharist bakuid naga pinta kane ka jing terwa jong Jesu naga pinta kane ka jing hae kabau Jesu bu ha kama jongi Jesu ba i karko kardo yangi ngis ngongu yame naga pinta ka jing don jame naga pinta ka jing ai kini ki kinyu tili ki jing karko ha ka jing im jongi bangiru in pentrai kamba bangindup im ya ka jingim kabajanai ha ka jingim kristan en ya ro ya utrai Jesu Christ Amen.